Kulis tadi ni guru kapor kalau yang ini beri sedang dari jenis senjuni sedang yang jenis senjuni tu yang thailand ngasih kalau berjual guru kah. Oh try sin trong ra long trong elu belong to right ka ma jinger tôi em cô belong to right ka ma jinger cô tôi em cô oh jin ka me la ta Shana, Oblay Jonga, Oblay Baranam Jonga, Kanyasa, Oblay Jonga, Oblay Baranam Jonga, Kanyasa, Kaiken Yantarwa, Baro Parki Jonga, Jigi Jonga, Try Wan koten rai kecil kerku. Wan koten rai kecil kerku. Shajing aye doyala. Wajing isen bonju kuchun. Dawajing ya rohaja. Hikaju. Kubli sebetulnya piwe ngai ngui obleh ni ka si sin pat bola ai ngi kan ni ka kui pat kesabetan bangila ban ya kendu biang kum ni kan ni ka online worship bangila ban ya syakri lang ya obleh bat to ai ba obleh ku kui pi kat ba pidang pelut pon ni ka ski ba ngila ban ya syakri lang bat sai sin pat ngakot sang pai piwe kam dala ban ya jer keteng lang to bangin ya pelut pon lang ni ka ski ban syakri ketin ke jong bleh
Tadi kepoi pila bani shimia ke Bible ke jong ping ini pai sya ke jing pulis sedang. Ke jing pulis sedang ini pai sya u Ephesus kelendong ke basau ke dukat ke ba katsan. Henry dah ke balik hok ha ke babakla. Ngan pulih bang sesin. Henry dah ke balik hok ha ke jing it ngin yok nang san sya u ha ki e baro u balong ukli ukris ken. Dini kepul ngin ya pai pat sya ke jing rai sedang. Ke number ke ba arspa nyau pesan. Sngap yau Jisu. Sngap yau Jisu baukon manoban ekstrementa lekati abya kajino manoban lagi sombang. bendam kili ijing doa. Ukpa jungi baham neng. Sa isin pat
iwan hani ka ying ka jong me bangila ban pendon beruam ka teng ka jong me hani ka si kuble shibu ni ka jing ri sumar sukher ka jong me wa khani kenta ngila ban yo ya ka met ka pokoi bakhia ba se sin pat bangila ban syakri lang kumni bat kumju don rekat lang bat ki para bangai ki par lok par jol ki bas ngap e ni ji syakri jungi hakani ka sngi pat se sin kulkhui ki kat bakin asya skor bat ai ki bakin yo men sim khoi no junki we pi we phai men sim khoi bakila ban sko thu ya ka e ka ba syakri jong me hani ka sngi un ai bat un sam bat bakumju bakin su thu bat la ban pendon kom ha ka jing im ka jongki ka ba man la ka sngi bat kumju ba kila ban ya sam lang i ki we ki bam yo ya ka lat ban yo snoi ka tin ka jong me sa sin pa ngaduai na menta ki ba pang wisdom ki para bangil ani ki don kinu kinu atai kendat ki parlok ki jongi ki badan ha padeng ka jing stom ka met ka jongki me metip khamha ma me atai kendat to ai ki ka met ka bukot ba khia sa sin pat ba kila ban long khamjan shame ban syakri khamba shu ya me sa sin pat don hani don rin ka lang ban ngi hani ka sngi bangila ban yo e ka jingkir khu ban ngin pela ban penlit jingmut ban pelat por knang ban snap e tin ka jong me hani ka sngi to map klet ki pop ki bangi jule pe si e ka mon ka jong me kini baru ngaduai ngapan keteng jisu amen ne ka po ngin yo ya ka jingye tu khana mission ngan khot ya i ai bor lang nong sit banwan shini sha khmat ban ai ngi ka jingye tu khana mission Kuble sultan ni pi baro kai phot mission mata ka teo ka dei chipang sha jing yet na mata ka we ka long yeng ya kai phot mission mata ka teo le thu da u tangle strength we fairness do global mission pioneers hagena ka khadop ka pli hang tingala rong si ka phlau we ubriu bat ka we ka thei ki kren ha baranda bat argut ki khna chenrang ret ki le kai hajan kuble shibunya pi ngong da ka pu samrki nga kerteng utringal face nado nga soba e bane kandu bat pi nga phai pat kita ki khna habang ai i ba we na ki ukwat se kasting le school nga lakali kumno kalong ka school pi la yo jing ka ayu mata ka si utau khna olar ki ba ula pule abkd ki khunjuk phi ki bastat nga ong ha ki mi ki pa bara anwat ki lapan pau ba ki pte yanga hadin bang layro ya ki khun pen pau ba ki pte supaya nga hadin bang layro ki khun juki te nga lakali ka kerteng juki nga kerteng ka mai mana banggora ka jubab ka kantei nga dei walfa jubab sa ukurim joka ngala saya ka kot lang kedap ka kerteng ka jing e uble ya ubreu kane ka de ka khubar ba pha nga ong kat bangan aya ka hakata ka breu kane ka e ka tin uble ka khmi e ka kot lang kedap par ka ong annai ai ha ukurim jonga em ngam nang pule ka u alfa wong aya ka ha ka kurim jonga wong pat ka memona pule ka hanga ka bret penban ka hamadan bat karung no syapo ban sedang ya kacing dua janmit juga ngala keli ya walfa lada udon jing rekam ya ka bangala ban duai kat bang ada ya keren kaji ka memona kalami ibloit bat ka kerpat yang ban duai na mata juga kajaha kaji sitom juga ngala sutu ba om don hang ta ki ba kwa pule kata kwa lekdop namar kacing don ka kerteng ujisu hakidak ki baret ha kacing sop juga ya ki bri ki badan kacing et ke bomde kristan ka long ka pop bat pule ke aka ka badai ka kerteng ujisu da ka bai i ba kim don jing mot bat pule ngala mino da ka jing ko jing mot ban duai ban persya jing et na ka banta juki mari kmi hi ban sya ka jing et na banta juki syabar ka kerdop ngala tho e ka kerteng jungki ha ka we ka kot sada bat ka batekap e ka ha ka kot ba lai si len terngam sim labam ne di e mesi andala sabsi labam khendiat ka kaj ki sonyantra bat ka ja ngam sim la don por duai na mata jong ki ha ka por mesi namar ngabun kam ha ka ba I Bible study bat kendu breu kum global missions pioneer tinggal duai ha ublei bar kristiu yanga men met lai met lenter ublei ulapan kendit yanga siteng senia si ba jem step bar sau ba jem step kublei sibun ablei ba mela ailat yanga bane kendu ya kane kalau yeng
ngaduai ngakwa ba ya ka manjung me an pendap haki ngakerpat ya me ban le jengok hi ki shwa barkut kini kilai si kita kilai si kelakut akasi sebatan ngala rai ban kendu bat ki hadin ke jingkut jingir sang ji thu khana bar ngala duai shwa ban mi nak kalong yeng ngam sem persyang bat kala bamut ya kane kalong yeng kalong yeng udai umat semba kuj u balle ya kata usudar kat bat nga hakabang alit jingok eki kat ba kasaba school kadayat ngala don ke jisngo ba ngadai balit jingok eki marmar yo kim don yeng hakakenta bahadin kami mana kalaptia supaya nga bakaji thu bakalayo e kajing khia hadin bakajing dua jonga kakerpat yang nga banduai nak benta ukhun jongka uba menta udang pang tengal duai hakakathu hakajanmet ngala kali sifang jongu utai hang tai uile kai bat kipar lok kami mana kala kedo ngasungu e kabapila le ngala pha e ka ban khot yo khun khna banginya duai klang da ka bayo i chai ba hakti jisu ka kataka cipet kia kala suslu bermi ya kertai jungu ude ujisu ubala perkia ya kun jungpi ngaong tengin duai na haka kerteng ujisu da ka badame la ka kli ngaduai kuble sibun able na bamela long ubobidor manburom manero na marka deling ba ka jongme kane ka cingpla kalajia kuble sibun bamela perkia yau Anthony hakateng ujisu kana sarat amen ship na hedin walpa bat kami mana kila wan jingir seng sian walpa ula sange wan bat ula syo ila ka kurim nama ka jingi peteng ban wan jingir seng kata kam sim la pesenge wan ne kan bat kala kerpat yang subha hikayah nga kecapang ka kotba ngakwa ban tip nya cepang jungka ngila sedang man pulih na kotba hadin kendiat por kala pulih hi ka bakal ong hau jisu bangala junom kala ay muslim syau walpa udang syau ay kan re kami mana kasyam kecing klaim muslim hakadukot Matias sipo lai pinyo hakabo jusu wang utau bait yo kupa lane ka kami hanalor jonga omde yo banyo yanga mat utau bait yo kun lane ka kun nalor jonga omde yo banyo yanga kami mana bat ngangi sya jingit badwai nak mata walfa ngakman sikat day ban it yo jisu kajing kman muslim kabasisya kalong banyo i kajing sisya haki breu bat banyo ya ka banyo i baki kedup skam ya ka katu kane nakap jikisyo bersabatan bakat lai menta ka kuatar kanyara bante ya ka kobaya academy ka school ka badan hadu kelas KG hadu kelas 12 ka badan kam ka konakuri guena kuble sibun ya kajing kan majung pi ya u triangulars bat ya baro ki global mission pioneers haki cing dua jung pi kane ka de ki cing thu khana mission jungi ha kane ka step to ai bo uble nep teng bar kun kui ngi kat bagi dang sekri u ko badai ko ble ai bor lang na banta ka ji tu khana mission to ai bo ble kui pi kat ba pidang peteng ban chakri ka kam ka jong ble tini pol pat ngin lumi ki ji ai ngu bat gan dal adep kani ka ban lumi ki ji ai ngu nga kerpat ya i ban ya rap ba in duai na banta kini ki ji ai ngu tu ini doai ko kupa jingi ba beneng ngangu ime bamelari la sumaringi hakini kisngi balet no baru pemel sumaringi hakisngi kiban sawan tukur kui kini kijikin syawa trai wala kilong kibaret ru ndrai kena mila sapriang gospel ke jongme baru trai tukur kui tu kibam la benuan hakini kapor lek stay kidan hakijin pang sistem ndrai turi tu sumarime kenang ba saisen kena benuan sekene ke yeng kentang ke jongme atrai tu mabrui pop kirkang jungi kibangila pensengusi eme haman lakaski tus ngoro ini jindrai jungi atrai namar kine barok ngipan kerteng jisu nang penem jungi mentabat syabam jukut amen Ning po ngin ya pai pat ka jing rai sedang osaba ma benga ngin ya pai ka jing rai pedeng ka number ka ba ars pa nyu punriu ars pa nyu punriu What down I been
Tani kapor nginyo ya ka Sabbath school class ke jongi ngan khot ya pastor evangelist di Mausor ban wan chkmat ban ayangi ke Sabbath school. Ngakwa wanai ku blay pi baro ki kun jong blay shinrang bat kentay ki badon shakaleng jong jaka mamanta ngin ya lek chaka kelas ka bengi jupule bat kata ka kelas ka sabat lesson lene ka Sabbath school kai ka lesson lene ka ika jingi kai ka bengi yo na kane ka kot leno bat hagne ka por ni don ya ka khubor ka babha bakata ka jing kai ka long bangin yo ye ka jing kai no ru start no ru shampang hanre no jisu ubalong try tong indwai kok pa jing ba beneng ni wan hajan jong me ko try hagne ka step ka bapnai ya ka bamela ayengi ya gne ka kanta jo ka sngi sabatan ka quick ka bakanta bat bangin don ya gne ka class banyak keren, banyak pelau jemut. Kai ke medan ke kubur ban hikai, nak bentar jongi. Try, kerkuyo syakri jongi, bat kerkuyo ki kun jongi. Kat bakia shimata nagi ingasam ke jongi. Yakin ingipan, hagi kerteng ke jongi ujisu. Amen. Kau ki parbangai ki ba iya jonga, ki parlo ki para jor baro. Ki ba pila ban shimata, bat ban ai ke por ke bukodor ke jongi. Kamat pedang ka begini keren hagani ke sngi kadai syakri kum ujisu sautanat kanega mat pedang syakri kum ujisu la syakri bad menta kanega de jing pha syakri kum ujisu hagat khat kama kaum kum ne barhaba ula yu i ki pajba ula sausne namar jonki nabaki long ki basakma bat ki bala spread ru kum ki langbrat ki bamdan ki nong sharai gospel Matthias kendal nong gat khat ka balai pundriu kala sot ya kene ke kentin hangning sham ya ke jinghikai bat hangning yo ya ke jinghikai lengba ki khmat ki jong ujisu upet kumno hangning ujisu yu i daki khmat jongu yeki pajba ba udap dagi jing sosen ai udap dagi jing sosen ai udap dagi jing ie haba yu ie ki ikom ki khun swet lare ki bamdan ki nong sharai lare ki nong sumar kum ki lambrat ki bamdan ki nong sharai ki khmat ki jongu Jesus Christ bo try kadap dagi jing ie bat ki jing sosen ai ya bar ro ki bre ki badan hagne ki perthai hang no pidan bat kum kino ge jing sham pi sham ujisu pe yanga ba de pi daki khmat ki badap daki jing skosen ai ka ba crown na ka banta jongi wei pi wei compare la ngi long ki bre ki ba pop compare la ngi long ki ba hop ne ki ba duk la ki ba ruspa ki ba be la ki ba start hakmat jo ujisu ya bar ro ki bre upek baru kami daga jing skosen ai but kane kat kan mau kabala kren but kabala ai ge jing kai ka bu ujisu upek daki khmat ka badap daga jing snai bad daga jing skosen ai bad ujisu haba uya hagne ge pertai rengkat ban kisenran ge jongu amdai ka bu pen kut tang ha ge jiu i bagi khmat jong u skos nei lane u ye u isnei kam shum la pen kut tang ha ga ta ge ji sos nei hade ka ba sot nat kalom bu jisu u pe u yu i da ge ji sos nei ban ha ge ju ka por u le da ka kam ban ka ta ka kam ga bu jisu le ha ge ji sos nei jong u kalom bu pen kya ye ki papang u pen kot ye ki papang yang thole upen pek ye ki ba matla baru upen skau ye ki ba kelut upen kedang ye ki ba than katno kalong ga ba sotanat ndai ujisu uyu i ki khmat ba ki briu ki don
haga jingduna bat kidon kam ya ga jingyara kum ta u jisu sngau hun tang haga jingpet bar ga jinyu i jo handre u yarap da ka kam bat kata ka kam ga jo laru yu i ke breu ki bapang upen kia yake lalu yu i ki breu ki bathan u ai bam yake yu i ki breu ki baklot bam yu sngau yake jingkran upen sngau yake kabamut u jisu u don ke jingkit kle ke jingkit kia bat u don ke ta ke mensim ke bangimla ban batai baya ki wei ki badon yake jingduna u kwa ban long kuma u tek yaladi u jisu yu sngau baru isnei yu breu baklot bong akwa ba iteiru ilong ko manga kata gede donot ke jong jisu uyu iye ki batngan bamdan ke jingbam ukwa bo uru un kedang kumbu jisu kedang yu iye ke bapang ukwa ba kata ke bapang ru kan yu kia kumbu udan ya ke jingkwa jingkia kane gede ke jinglong ke jong jisu bo syakri da ka kam ka bule ko ki kristan kane gede ke jiye ke jong jisu ka bu kwa babaro kilong ko mo hato pidon ka kali bar ki paramarjan jo pi kidon hapdeng jing thi apang lare ki bo utpang marjan yik jo pi hato pi kloy ya gaban khot ale lech hospital ngan lech bu ye pi da gane kali ki jonga hato pi don kaman stream ne pin up hadu bakita kinopang kinwan khot ye pi u jisu u i marsan yu i wong upen kia marsan yu i u yasam kat ka bu udan hoi le singimla ban le ku mu jisu ban pen pet ye ki bamat la la ban pen yo sngau ye ki bakelut la ban pen kia ye ki bapang hanangi don ka benta kata kalong bangila ban yarap ye ki ku mu jisu yarap amen larangi don ka kali laranga don ka bor larangi don ki pisa ka teka ngila ban yarap ye ki ya ka bangi ngila ban yarap ublay dawa palat ya ka bangimla handa ya ka ega bangila u jisu ule ya ka ega bula baru dan ko ki parla ki be ye jonga kane gede ki jingi ka lesson lare ki jingi ka bangiyo na u jisu bo jisu u kloy ya ka ban yarap habo yui ya ka jing e jing jar jong ki breu hagane ka pertai hato pilom komta ke jubab ka de ha ka donot jongi ke jubab ka de ha ka donot ke jongi langan bot balangan long ne am kum u jisu u balong u nong pet im yones i wake dai ngalong ke jing shai jong ka pertai ong u jisu ngalong ke jing shai jong ka pertai lari puli yones khat a sau punyo ngam chum lawan ban yo pen ram ya ka pertai hanrai ban yo pen im kata ka dei ke jingkran ke jong u jisu ba ngam chum lawan che ka pertai ban pen ram hanrai ban yo ya ka jing pen im haba u jisu kran ya ka kentin ka bong awan che ka pertai ambat pen ram hanrai ban pen im kata kalong ke jingmut ke jong u kala tholpa she kita ke breu ki badap da ka pop ke jingduna bat ambut peram hanai ban pen im kane ke jing shai bu jisu wan che ke pertai bat habu wan che ke pertai u pelut por da ka bu yalang lok bat ki nongpo bat u yabam bat kita ki nongpo lapi pule ha Lukas katsan lanong gat khot ka baar phila ban syam bau jisu uklam lech sha ka ying jong ki parsi lani ki ba hok hanu jisu lech sha ka ying ka sam ka badan unong pop bat urung syaki bat uya bam lang bat ki ko ki para kristan
ki parlok ki ba iya jonga ko ki par bangai habang puli ye kene gad khat ka pen kan mau yang haga por ka banga ngadang samla lani haga por bangadang late school ngadon bun ki parlok khoi ngam pat yo ye kene gi jing hika haga por bangadang khamret man shwa hande ngadon ye ki parlok bapli makiru ki pat yo ye gi jing hika kumanga te kia di kia ba labanam kia di kia bat parakna school ngaru nga bamlang batki kata gijing bamlang gijonga batki namar bunsen haba syai haba dikiat syai khaji kiat ki ong thit de gidok masi lani gidok snir nang tara kia dikiat kia bam artat iki basat bha but namar ngaru namar ki kini ki parlok gijonga ngalai rung but ngalai lang batki but ngabam ya kita gidok masi oh kita ngdap tang shit khot ngala san rut khot galadap namar mga klam dikiat nga ba mi kidok tang mga klam dikiat nga don lang batki nga slok batki nga kran batki mar nga syam habang puli ye gni khot bu jisu uya bam lang batki nong pop amdai bu bam ya ka ka jing bam ka balong ka bakiki le hanre u jisu bam lang ya ka ja ban yo ban ya slok batki ban hikaya ki ngapat mensyang nga syudon batki tang mangan yo bam do masi ndai ban ya slok ban kin kala ka pemut lane bakane kam long ne shu don lang batki hade u jisu udan ya gijing temu ka bakerpang kata kalong bakin kala ka pemut bat bakin amle shu ya ka basniu kum tau jisu le rung sikinong pop u yalang parlok batki baru yalong lok batki kata gede gijing im ka jung jisu bo try katno kalong gijing sultanat hato kani kam de gijing hikai yani larangin yu i ki nong pop labanong larangin yu i ki baduna hatongi kloy ya ka ban long jan batki balarangin yu i ki nong di hatongi kloy ban ya kran batki nengin kiar na jingai hoy kidon ki benta bang hap kiar na madon ki breo habala di dan ke jing kick suit kislang ong hada don ki breo ki badi ki babha handre ki bah hande ka kiat kare ga basnio bat kumta ngila bani kran batki ngila bani kai ki ngila bani dan kar batki ka jingi kai ga jung ujisu wan chikne ga parthai amna ka banta ki bah handrai na ka banta ki pop banyo ya ga jingkala ka bamat Matius kandal nong khot bakhalai na bangam shiblawan ban khot ye ki bah handrai ya ki pop ya ka ban kala ka bamat ujisu upai sheki parsi habo yu iya ga donut ka joki bong balai kini kia perkhat sniu balai kini kia kran sniu to tip nga wan shikne ka pertai kum unong petem kum utrai amba nga wan ya ka ban peram lare ban khot ya kita ka bahok hande nga wan shikne ka pertai na ka banta ban penem ya ka bapok ban yaslok ya ki bapok kata kadai kecing tebu ke jong jisu ban wan sya kene ke pertai u jisu kranro ha ke bedai bat kamlu ye ki sendran ke jong bat amdai tang ye ki sendran ke jong bat ya baro ki nong but ke jong ki balong manga ban mapi Matius salanong khot bakhalai u jisu kran pi long kamlu jong ka perthai pi long kamlu jong ka perthai ngila tip hi kai kamlu bat kai ke jingmut bat katno ke jingmat ke jongi ya kamlu habangi bam ya kamlu laringi bam tang kamlu hoi karon ke jing thang hanengi don kam ya kamlu haman ki benta baro jong ke jing bam ni bam so jauh ni don kam ya melu ni bam jar ni don kam ya melu ni bam ni shat jhur ni don kam ya melu ni sdir ni don kam ya melu kat ka bangila kamlu kadai ka bapen bang ka bapen tiang ya ka shintur ke jongi ya ka bangila ban bam khambon pala
ki ba ye ko ki par ngai ki ba ye jonga u jisu ula kran ha ka ktin parshi ye ki sendran ge jong u ba phi dai kita ki mlo jong ka perthai phi long ka mlo jong ka perthai ha ka por ndai ka mlo ka dai ka ba kordor hadu kata ha ka por ndai ka mlo ka dai ka ba kordor hadu kata ha ki nongrom menshua ye ki mlo ki pendon kam ye ki mlo ki pendon kam kum ki pisa ki ba shongdor o ki pisa ki ba kordor bada ka mlo la peneslam ya ke jingbang ba enam put kloy ya ka mlo la pendon kam na ka benta ban bu ha ki chur ya ka ba enam put kloy mentah ki ni ski ki jongi mentah ngi don ya ka fridge ya ka ban bu ya ki chur ki chap ki jongi na ka benta ban enam put kloy hande men chuam don kita ki fridge don kita ki ak hande ka mlo ka pendon kam na ka benta ban enam put kloy ki chur ki chap but kamlu kadai ka kordor hadu kata haki nongro ki khikor ba ki kordor ki bu kum ka pisa baru jisu penot kam dakani ka parshi ye ki sendran lani ki briu jogo ba ban perso thu ba ka spa ka ba shisha jong ka perthai dai ki kristan ki bala aitilut na ka banta hima jong blai Ukran dengan ke parsi, baka spa kaba kordor, lane ka spa kaba kongsan. Kita ki Kristan, ki bala aitilut met mensim, naga banta ke hima ke jong blai. Kumta u Jisu, ula krani ke sendran ke jong u, pilong kamlu jong ke pertai. Baki breu, kin iit yangi, baki breu, kin sautanat yangi. Baki breu kinyo ya gijing kerku nangi kinyo ya gijing bang gijing tiang nangi kom ki sanran u jisu kran ya gane na ka banta banlong ka jing pen bang pen tiang ya ki breu ki badon kam ya ka chiara yonis khat nyaw lo nong gat khat ka basan u jisu kran kom ni u jisu dwai na ka banta ki sanran bo play un am shimno yaki na ka perthai hane ban sumar yaki no baman hagane perthai jisu dwai mo blai unam shimno eki nagane perthai hane bo blai un sumar eki naki nongshun lane no baman hagane perthai kabamut ki breu ki jong blai ki kristan ki bashisha kim dai jongane perthai hane pidan hag perthai ko ki parla ki be jonga Pidan na ka perthai, hande pimlong jong ka perthai. Kai ka jiwat. Kamun ngim day jong ka perthai ka bashay. Ban kran ka bashay ka long bang ngim day jong ka perthai. Hande ngi shuwan che ka perthai ban long ka nuksa na ka banta ki breu. Ban long ka nuksa na ka banta ki breu jong ka perthai. Kumbu Jisu ulawan ban long ka nuksa na ka banta jongi paro hagane ka perthai. U Jisu mday jong ka perthai. Kumta wan shipor ber ulai pai saluk pa hanai upen I haga por ka bakhndiat ke jogu yak nuksa ka bhatam haki sendran bar ki nongbut ke jogu par bar wat hakne khlipmat na ka banta jonga ba jongpi te kani ga dai ka nuksa baru Jisu wang utwai hok pa wat chimno yakina ka perthai hanai tu sumare ki na upaman badlai kishun yagi nama ngimdai jong ka perthai u Jisu kranro haki breu da ka ktin jali jo u Jisu ukranro haki breu da ka ktin jali jo Lukas saw atwa ala pin pule kabamot klampen mong klampen sosi yano ro habu u Jisu ukran da ka ktin jali jo kam dai kata ka ktin ka ba upen big yano lane oba syukran jali je tang ban ngop hane ka ktin jali je ka ba Jisu ukran kadai ka balong ka kentin ka ba jamnut je Jisu ka kentin ka ba jamnut ka je Jisu ka kentin ka ba don ka jing I ka je Jisu ka kentin ka ba dap da ka ta ka jing sosen e ka je Jisu ka kran da ka sur jong
ka kentin jali je ka baki breu baro kin sautanat ka baki breu baro ki yo cikirku kata ka dai kentin jali je ka bu Jisu ukran haki pon ba ki breu Jisu long ubakra Jisu long unong padim ngila ban ong le se hagne ka perthai ke jami ulong boss hana nga sultanat wala da Jisu ulong boss hana shim ya ka kardan boss hana shim ya ka kardan nong hikai karon ke jia per ha ka tin boss bat kadon ke jia per ha ka tin nong hikai unong hikai uday ubay yalam mau haki benta baru ngila abanong Jisu ulalong president Jisu ulalong uta boss ubala ban le eke baru kat kebuman ulaban shu hukum ulaban shu pha kumbo boss jong ne ke percaya hang ne ushu hukum bat yala de le ai Hanalau Jisu udon ya kata kerdan, bat udon kampalat ban ya kata kerdan ru. Ukhamle ya kata. Hanaga basotanat kalong bu Jisu. Ushim ya kerdan kum unong hikai. Kata kerdan nong hikai ke jong u. Lada day ban mat ya ke jinge, day mo u bahab ban jam ya ke jinge. Day mo u bahab mat shua ya ke jinge. Lada day ban mat ya ke jing jau mat, day mo u habat jau mat shua. Lalu day ban mat ya ke jingpang ru day Jisu ubahabat mat shua ya ke jingpang hadin kata sa kinong but largin pet yo boss hagne ke pertai ngin pet ya ke flip boss uyap nengkong ne uyap khadu uju yap khadu nju yap nengkong balai katau kalong ba upha shua ya ke sindran ke jongu bakin yale Lalu dan kam banyale, lalu day batkan ay bakin tkan shua maki, kinyap tkan shua maki, lalu day gijingshit ay bakin yap jingshit shua maki, henday upos day ban yap nengkong, nama rushu hukum ban shu ordar ban le kata le kumta kata kadai ketin bos, but unong hikai ju hukum ju pha, henday unong hikai udah peni dalale. Amen. Hato ngilong kita kinong yalam kum unong hikai. Ne ngilong unong yalam kum boss. Hato ngilong yalam kum Jisu. Ne hato ngilong kum unong yalam jong percaya. Jisu. Hikai udah peni dalade. Ulaban syupha hang nu ban le ek kam jo hanu khlam le kumta ulehi dalade Matius khandai long khot ban kong nyo upin kya yo bapang yap shiliang baru uang lama ya ka pop jong me baru ong to yang batra ya ka jingthia jong me but kilit no pitep laripin pule hagne git khot Matius khandai ban kong haru ka ban nyo pisham bu Jisu upin kya ya une unong pang yap shiliang upin kya yu bat shwa bu upin kya ukran da gaktin bong lama ya ka pop jong me lama ya ka pop jong me ko ko haba ki parsi ki sadusi ki osngau ya ni gaktin ga bu Jisu ukran lama ya ka pop jong me ki ong balayu ni ubriu ukran bin blai kumno la ban ma ya ki pop Dobre baru Jisu haboyu iya ke donut ke jongki ba ki perkat sniu ya u kum taong balai pia perkat sniu kum ni balai pia perkat da ka waipat ke jimut kum ni hato kam jam ban ong lama ne kam jam ban ong to yang ba tu ra e ke jingthia ban le chi ka dei ke jikran ke jong Jisu kum ta ong to yang ba to ra e gijing tia ba khilai no hato kham jam ba ong lama ne kham jam ba ong yo breu ba pang ban pen yang sindon to yang to yai kham jam ba ong to ma lama nei baru Jisu kran
lamap yame. But upen kia hagiju kapor yu yang kile shayin. Katno kolong ka basotna. U Jisu ukran baru le ya kakam. Da kakam ke jongu bata kaktin ke jongu. Hang ni ke jingi kai ko wei kalong. Habala da pi pilong unong yalam. Lada yalam ri. Lada unong yalam ri. Lada unong yalam palang. Lada unong yalam jong kano unong seng. Kadan ke jing kentong. Kadan ke jing yu i jong kibreu. Bapidan hagi jing duna. Bapidan hagi jing bakla. Handrai. Kata ke jing yu i jong kiwei. Handrai ka basotu ke tang mapi. Ubalong. Uta ubadai mansya ya gejing keno. Ujisu umdai bu ule bakla. Udai ublai. Bana gejing ui jong kibreu. Udan ya gejing bakla. Kata kalong nama kiptip ya gejing mut kejong ujisu. Kiptip ba ujisu udai ublai ro. Kip ngai. Kumta kup no ni ubreu. Uang balama. Kadang gejing kento. Kadang gejing keren. Handai basotu dai tang Jisu. Bau Jisu ngalong ublai. Ubang adai hok ban kran ya gane. Ubang adai hok ban le ya gane. Naman ngalong ublai. Handai ki breu ki Parsi ki Sadusi kip tip bat kim sotu ya kata. Hatu Jisu ulong ne am ublai. Lar pilong unong yalam. Lani lar pilong pastor. Kip tip ya gijing ke jong pi. Handai tang mapi shimet bapitip bapisyam ya kata. Handai kane kalong gejing kai bakumno bengin long ki bayasha kum unong yalam. Kumno bengin long ki bayasha ya gejing kran jo ki preu. Ngan yu iya pi bapi shu yang lani shu shop. Handai ngam tip ya gejing but kam jo pi ha gejing tray ha gejing mut jiperkat jo pi. Ke jimbut kam jopi ke kampalat banyo tu batrai legamat. Kata gade ke jingyui ke batang shimen. Bat bunsin miju tharai ke breu. Lesi kam dei kumta ulaban long kumta. Hande ngi shu tharai teng tharai ke badai hoi. Hande teng tharai ke bomdai. Bat kalong pun man gi sniu yanga. Ki Parsi ki Sadusi ki tharai bu Jisu udai utau breu. Bat umdai uban map ki pop. Bat kalong gi sniu yano. Kadai ki Parsi bagi Sadusi. Ki batharai da gi jing bamtip. Hai sha kila biang ya ki bagi chusap bai. Kai ga bule. Handai ka donut ke jongki ki tharai. Bat ki kran kum no ni breu. Ulawan map ya ki pop jongki breu. Wang hato kam jam banong lamap ne pinda yu is non nakakam yang ra ek jik tia khile ka basotna kalong bu Jisu upen kia ya ke cimpang haga mat baru pen kia ya ke cimpang ka ba kerja mesin amen ka kam ka bu Jisu le hang ni kada ke cipen kia ya ka mat ka badana ke cipang bade ka mesim ka bala du jingkerman sya ke jingya bom jukut handa sya ke jingim ka ba bom jukut wong lapen kia ya ka mat jongme lama ya ka pop jongme kata gede ke cipen kia ka ba sautanat ka bu Jisu ukran baru ai ya ke jingkerman ha ke breu ke balong nong pop ko mangawat mapi ko ki parab ngai ki be jonga u Jisu kai ke bahu yui ule da ka kam baru pen i ya duksa ka ba hatam na ka benta jongi we pi we u pen klanya ka mat ka batlot baru pen kia ya ka mesim ka badai ban yak no sya ka bom jukut handai sya ki jing im bom jukut da ka jing map no ya ka pop bat ka jing palat jongi baro amen kata ka de ka kam ka bahu Jisu uai ke jing hikai yangi amangi shuhun tang ha ke jiu i yanori yanu handala da pila da ka kam ke jongpi ban le
bad ban yarap ye ki breu ki badon kam ya ga jing yarap kai ki jing pher hapre ki jing shakri ki jongi ki breu but ki jing shakri ki jong chisu ko ki parlo ki be jonga ko ki par ngai ki be jonga ko ki samla jonga balang tongin perkhat ka ke jing pher hapre ki jing shakri jongi kum ki breu but ki jing shakri ki jong chisu ubo try hato ga ding ki jing pher ngania tu epi ki jing shisha nga shakri tang yu breu uba kham he banyana kham ruspa banyana lane kham start banyana kata ga ju long ha ga jing im jongi ki breu ka kentin shakri ka mut unu breu ne ka breu uba khampo banyu kundra kata ga kentin shakri ni shakri yu unu breu uba kham kraw banyana but nga kumu breu nga ju shakri yu breu uba kham kraw lane uba kham start uba kham sotu banyana nga persya badan hapo jogu handala da ngalong uba kham kraw ngam ju shakri yaki kata gre ki jinglong ka basniu ke jonga but kata gre ki jinglong ke basniu jongi ki babun ki nong yalam kentin shakri ngira ban kan mau bhai ni kentin shakri breu ne ka breu uba kampo banyu kendran shakri kum ujisu hatu ujisu ulong kampo jongnu re jongnu hatu ujisu ulong uba kambi yanuri yanu hatu ujisu ulong uba hatu ujisu ulong uta uba kamtlot ban yanuri yanu ujisu ulong uba kam halo ike baro hatu pi monjur banya ujisu ulong blay ujisu ulong president ujisu ulong uta uba klido yak pertai baro ndon uba kam kraw banyu hande ushim yak jinglong shakri ushim yak jinglong shakri shubu mata watam skawe kane galong tang jingkran kum kan nuksa naga benta jongi ka bengiyo naga ne jingkai ka ju jisu shubu mata ngau pastor hagi jia sang yalap dan utkhat balang uba sendran lang yanga lane uba wan bud yak jingalap jonga yalap hagi shnong ke bengishu ya shna dara lese hangta hap ya shet ya tiu thang de ding ki se hakatadam ke jingjit ja utang usendran uba sendran yanga uba wan ban yarap yanga bapli hagi jipun kam ka shet ka tiu ka ja kamlong ban i bat ka kalalut laru nong ko pastor ka kalalut ngobhal tong shua bangan kran hu ngan da pai u shipam nang tangan sakran me pha tong yanga kata gre jikran jonga lase me pha tong yanga bat kum tang laman shim yaga khiu lase ban tong baladangam kran uru ngan chupet sa u shipam nang tangan salai ta tong kum ta ngan perkhat halaga donut uni ukhna kat yanga upha tong uni ubru kat yanga pha tong kat yanga pastor kat yanga unong yalam kat yanga ubakam kraw bani udang pha yanga lesi kata kalong hangi kum ki breu kum ki nong yalam ki bakam halor bani umlalai hande hatu ujisu ulek kum ta baru perkhat kum ta shua bangan keren bunsin ngada perkhat kata kadai keberon kam naga menta jongi but hatu ujisu uperkhat kum ta hakmat jogi sendran ki ba kampo bani hakmat jogi perthai ka ba pop
kabamlong janai kum u hatu udan ya gejing perkat kum ta kum unung hikai lene uba kraw pai ya gejing long gejing Jisu kamat pedeng ikan mau syakri kum Jisu syakri kum Jisu ko ki samla syakri kum Jisu ko ke balang syakri kum Jisu ko ki nong yalap ko ki pastor syakri kum Jisu ko ki parong tray ke be kane gede gejing kai na ka benta jongi kumnu Jisu syakri mane ya ka jinglong jonga play yu kum tu jinglong jonga kum ubrio ngana pai bangasngau kat yanga upha hane Jisu le kum no pai ban ngana ka gospel Yohanes lanong ka pakhat lai kat khat ka basan haswa bangan penkut hadin kata ulat he haga dabor ban dang ban sai yaki kejat jong ki senran ban nyat yaki daga janya da ka balapan po yaladi Jisu lai rung chaga Jerusalem usyam yaki jing burom jong ki kun Israel daga basyang slatlai but lalong ke jing bam jamit haga daga met but hadin bala da bam jamit Jisu ushim ya ke dabor but ushim ya ke but sedang ban lek naga way ke jaka sha way pat but na way usendran sha way pat ban shim ya ke kejat ke jongki but ban dam ha kejat jongki ban sai ya ki kejat jongki ko ki palok ki be ye jong atau kam dai ke jingi kai ka ba sultanat naga benta jongi hagni kata yo ko ki palok ki be ye jonga hatu kamdai ke jingi kai ka ba sultanat yangi hagni kata yo syakri ku Jisu usyakri shim ya ke kejat jongki senran baru sai ya ki kejat ke jongki udam ha kejat jongki baru shim ya ke jan ka bala panpo ke jongu bat banya ya ki kata kadai ke jing syakri ke jongu Jisu kata kadai nuksa ke bu Jisu pun ini kumunung hikai ushim ya ke kejat bat sai klampa yano daladi ule sai ya ke kejat ke po ke jonga ba ke jongpi ushim ya ke kerdan jong ki syakri kum utau nong hikai kum utau ubakrau unyo ba ki wei ki khamha banyanga bangadai ban syakri yaki maki na ga banta jonga kum tu Jisu ongawan ban syakri ban yo syakri kalau ga basontanat haki senran dam kejat jongki bat sai ya ke kejat jongki sanyat da kejan ka balapan po ke jongu hagat khat ka bakat sa lara manga uba utrai baru nohika ngalasai iki kejat jompi kadai ya piru banyasai iki kejat parloki kano kolong basotna lara ngaku munohika ba piong lara ngaku utrai kan mau utrai unong penim lara ngaku utrai ngasai iki kejat ke jompi piru toleke parlok banya sai kejat iwei banya burom iwei banya syakri iwei hato gadon gijing per hapre gijing syakri jongi kibreo baru Jisu hato gadon gijing per hapre gijing syakri jongi kibreo baru Jisu kadon gijing per kalau banga shim ya ke kerdan ban syakri tang ya ki banga yahap kerdan hendak ya ki balong kapok ban yanga ngamtre ban syakri ki kata gede jinglong ge jeper Jisu mnyau no bakap kraw ya ulen no bakampo ya hendak syakri lang ya baro ban ke syakri jonga ku mubreo habang ale ya ganu benta
nga perkhat siwayal de nga pen biang siwayal de hadin kata ngakwa banya sam shakiwai kata gada gijinga per u jisu o perkhat ya gijingem jongu u it na gabanta ki wai yala de kashay kata gada gijinga per habra gijing shakri gijongi bat gijing shakri kajongu jisu laranga ngalong nong hika laranga ngau trai ngadang sait yaki kejat jongpi piru tole kumta banya sait kejat parlok hi kalong kabasya nganduai ba kani kajing shakri kejongi kan long banjap kum kajing shakri kejong ucisu ngadwa yaki parong tre larpidon hagano kenhun hagano ke balang hagano kajing shakri kejongpi bangin shakri da kedonot briu hande bangin shakri da kedonot kejong ucisu ubangi layo ya kajing hikai Sahabat school. Ngaku aban ai kubele ya pastor evangelist di Mauson na mentaka kelas bat ngit scam ngi na pedeng jingi iwe ki balaya sya skor lang ngi ayo sya ya kajing ku bat kajing hikai bangila aban but bat bangin le kajing im kajingi ka baman la kasngi. Tehni kapon ngin pai sya ka jingrai penwai nak jingrai kajingi ka number ka ba arspa prapu arspa prapu bad daladep kani ka jingrai an khot ya pastor evangelist di Mauson na manta ka jingdwai penwai Tongin penuai kini kelas dah ke begitu ai. Au belai buk pa jongi bahabeneng. Ku belai shibuni u Jisu bau kun jome. Uba melash pa shagini ke pertai na ke benta. Ban long ke jing hikai yani. Try Jisu bekodor. Mem shom la hikai tang da ke sur ke jome. Hana mela hikai da ka kam ke bakrau ke jome ko try. Ban mela pen iya genuksa ke bahatam na ke benta jongi. Ban tip ban sotu kumno bengi de ban syakri ye ki paramasim hagni ke pertai. Amangan sim ya ke kerdan bangalong ubakam kraw. Hana bangan sim ya ke kerdan jo ke jing syakri. Badai manga bang haban le ya ke eke paro kum unong hikai. Blay babah. Ladang nging impat long kum ke donut ke jonge.
Tonang hikai shushu yang ngi lengbau mensem bakhui jome. Bangi long kita kikut. Kibat pendap ya kaban pla ya ke kerteng ke im ke jome. Bakumta ke jing duai ke jome ublay. Ba ublay unam shimno yang ngi. Nagane ke pertai. Handrai ban sumari ngi na ubaman. Bangin yo ya kaban syakri kambha. Ya ki para mensem ke bakodor. To ai kat bangi yo sngew ya gane ke kelas. Ka bangi layo. Kan long ke jingker ku na kabanta. Jongi wai pi wai. Ya ke ningi pan ngi puti. Ya ke jingim ka berasa berki kam ke jing syakri ke jongi. Baro. Haka kerteng ke jongi ucisu. Amen. Amen. Baik sebetulnya di para bangit bagi para lok raja bro. Ban pediang ya kajing sekri jongi ya keniga no pai si nya pai skenamba kaba saus pa arkusan namar UM sau arsan. Ublay ubah yukono jisu uan bane batman penca banai jengma ulayat mau jisu embat najengke ulayatlah namaruwe ngam sayem dan baru ngam cep bengsu namaruwe namargate uyai bat mau Eka jengem kesukaan jai namarue Siawan dan ba Belum badangkan Di pensaro Pentman mensir Penbai kamprau Kajing sebelah bayi keleng sashen namarue ngam sayem dan baru ngam cep bengsu namarue namargate uyai batau tiga jengeng kesekenja namarue Lisbon di Fibro erjing isin bentalang kabangi ruai kakti na jumble marang ni po niya yang nyarwai lang buram long ya kupa buram long ya kupa badya ukun badu mensimbang umbanadu menindong entah jinam kalau sabang cikut amen amen. Ini doa. Ngai ke buram syameu blei buk pa jongi bah beneng. Nai ke mentai ke ni ke por jong ke jing ya slok. Wan lah ke por jong ke jing khang dam. Nai ke liang jong ki bor. Jong ke sorkar. Nai ke dau jong ke jing sapriang. Jong neu kenyang jing pang. Henry penban ngila ban ya lumlang kumni. Hai ke ban ya ro ban pendon buram ya meu blei.
ปัดบันยาปุลีกับเตียนกับเอ็มบัดกับขวดกับจังเมตัวมันสงบหาบันยาลำยังอีไว้ปีไว้เดี๋ยวมันเสียมบักขวดอยู่จังเมปัดตัวยารับบักไอ้กับบังงี้เงียนยาปุลีหากันนี่กะขลับมันกันลองกับจิงกระคู่กับจิงมันต่อยya ke jing em ke jong i wei pi wei ha ke kerteng ke jong Yesus ngi duai amen Kublai sabatan ni pi baro kanung andap dak jing skomen ka bakrau bangan yo ek ni kalat ban yang Ahmad jong pi bangan yo ban ya syakri lang yo blai hak resingi bakhoi ke bakentang jong u dengan sim ke ni kalat ban piang sobhai pi baro ki para banget jongi ki baya pet ya kenika online worship service jongi lembaki phone jong pi lembaki TV jong pi lembaki komputer jong pi kumjurung apa yang sobhai ki perlok ki perjor jongi ki baya snok hilang bat ngi ki badan hajan hajengai te nyai ngo yo blai blai ngi kenika lat bengin yo benyawan biang kumne te ban sedang no ya kajing syakri jongi aku abang ni phai lang syakri rai kan number ke ba ars pa khat pra na ko jing rai ke ba thamai la ne philaban bot ya ki kentin ki bala bo harum tinga kerpat ya i Jason Bainwan Syahmat abang lam ki jing rai Jesus ya hang ni kepor nginyo jing polis dang but nga khode pi be pnia phai lan bat nga syaki bible jong pi nga kitab u Isaya kelenong ke ba san pulai bat kat khot ke ban riu
ngi baro kum kilang berat ngi la sakma ngi la phai no uwei shala kalanti te utrai ulabo halor jong u yaka jingbam hok jong i baro anong sisin ngi baro kum kilang berat ngi la sakma ngi la phai no uwei shala kalanti te utrai ulabo halor jong u yaka jingbam hok jongi baro aingo yoble am taka jing pulis dang jongi bat ngangit scam ba inong kren isa pensha shu yakni ka jing pulis dang jongi tehane kapor ini aduai able ku pa jongi baham neng jisube kanong adap daga jing skungu bakrau try iki jing ej ba jong me nam ta jing iwe piwe melai katayo balalit no hadu kene klimat atrai bangi yo pat dik ne ka singi ka bagtang ka buhut ka jong me trai ka sabatan haba me mala syong tha atrai na kam ki jam bat me hikai ngiru bangin syong tha na ki kam ki jam hendrai bangin ai ya ka por jong ipat syame atrai baniro ban buram ya me ban chakri ya me atrai kublai shibun ye ki jing ri jing sumar jong me ablai ye ki jing pendap jing penbiang jong me berkam taman try melai kalat mengiyo banya pusan biang yang kecingkai jong me lemba iktin ke bekhot jong me ablai kublai shibun ya ka jeseng sabat school banglayo baringes kemba kejing ka jinggerhu babahatang milayo try lemba nong kren but hakani kapor ngaduai makrpat me men pa men sim kho jong me halor jong i wei pi wei berkam tam men aibor yu nong kren bon laban a yangi ka khubor ka ba me temu nam ta jong i wei pi wei atrai ngaduai nam ta ki bapang be stam atrai kam tam hakani kapor ka bang ngidon baro hapreng ka jing jinjar ha jing ling shop yang ni khlam atrai ngaduai men aibor ngi bangila banyale ingis kemba kini ki baro baman ut persang banyele mantan yang syakaliang jo ndrai ngi tip try ba mem ailat ya kata jisubit ngaduai men ai boring ya try bingila ban ya jakalenti ka jing shisha ka jong me terus ngolom try ne khot kapat berit mar nga panik ni teng me jisut belong no penim no sispa jing mentau syade bom jukut ru amen hakni kapor ine paipat syakawai ka jing syakri bakata kalong banlum ki jing aingo tengah kerpat ipi ki para banget ki badan halaki yang gisem bapinya lum ki jing aingo jong pi barang kerpat ye miss frequency be wan chakmat ban ai ye jing duai tungnya yang lang banya bai hingga kuno bleng ya Zengga kunau bleng ya Kita ni kapor ini ya pendem kiri jungi jing duai. Ko kupa jungi ba beneng sisi pangi aingo eme ni kapor kembali shibun jidorang kat ke jong me ha ke jing em ke jongi ba shibun ke jikir khum na the jing em jungi hane kapor kwa ban duai dam tai gini ke jing kan show ki barat ki jongi kembali shibun jing ai so ba ka jong me ke jing em jongi to pediang ki khnang ba pan kentang ki atrai khnang ba ngila pat ban pen priang ke gospel Syakal yang setelah kepertai kerkhui ki bala ban ai bak bamla ban ai rukum ju kam tam kerkhu atrai ki lap ai tang kendiat ndrei to ai bakin ai kaman
kejong me ba kan long hapo jong ki khnang ba kila bat plen jimut ki je prakhat ji em juki kurkhui ni ke jin kan sheu sa shi sen pat to ai ba kan long ka kamba na ka benta ka kam ga jong me khnang bala banyalam bat banyalam ka gospel shabaro ki jai pen riu kuble shibon si sen pat jin kumethe ji em jongi ki ne ro adwa ngapan ka teng jisu na pen em jongi amen. Kublai shibun mes frequenti ya jing duai jong pi te hang ni ka por pat inum non shu ke jing ruai baar ndrei inyo jing ruai kerpang ya ka bawan ai de mes kharpran. Rain
ublei shibun mes kharpran ya ka jingrwa jong pi to ai ba ublei un kurkhu ya pi kat ba pidang syakri u takasur jingrwa jong pi te hakane ka por ngaskwa ban penithu ya pi ya inong kren jongi ya i pastor WB nyota i dei i ilajutrai kumi church pastor hakabalang nongrengko ha mau kayau ban hamelim ban menta i dei kumi circle director jongka ribhoi circle jongi hang ni te klam dapat slam show nginai ko por syai pastor kublai sabutan ipi sesien pat hagani ka por pendap ingat ke jingkemen ke bakrau ya ka bangan la sesien pat bania sam ke ketin ke jong blai bat pi wei ha siteng jong ke singi ka bakentang ke jong tinga kwa ban priang sngop ha bat ban khot sngop ha ya pi wei sekene ke channel bangin yo bania pule lang ke ketin ke jong blai bat bangin yo diang ya ke jingker khu te hagani ke klip mat ke subjek ka bangan ya sam bat pi wei kadai syapang jong ke jing i ka bala i no hatu la judon ka por ka jing im ke jong pi bagi brio ki ba pi bat ki ba ru ya pi ki la le klet ki le lendet bat ki le bom suit nyau ya pi ki ya le persya ya pi kum no pi ngau ha ka ba kum ka ta ka por jong ke jing ya syam ke jong pi Yohanes kelenong ke balai ke dekat ke bakat riu ke ong nabau blei ula it kata-kata ya ke perthai kat bau la ai tino ya lau khonu bala kamar wai bau ei ru banget ha un jat shu henre un yo ya ke jingim ka bom jukut Isaya kelenong ke pesan pulai ke dekat ke ban riu ke ong ngi barok kum ki lang brot ngi la sakma ngila pai no uwei shala kalenti teu trai ula bu alor jong u ya ga jingbom hok ke jongi baro ublei ula yangi haduk kata-kata henrei penban ngi kum kita ki langbrot ngila sakma bat ngila pai no uwei shala kalenti wat hapdeng jong ke jing yat sakma ke jongi nau blei henrei penban ke jing i jong blei kalong ka bakrau hadu kata-kata bau trai ula bu halor jong u ya kata ke jing bom hok ke jongi baru to ini dua atrai bu blei jongi ubah beneng hagani ka klip mat ni aingo yami na ka banta kini ka por haga bangin la ban yamani yami u blei badu nong penem u jongi ngadwai ya ka ba men ngop ha bani alam yangi wei pi wei do men sim ba khoj u jong me panai hangi ya ka jing start ka jing shampang bat ka jing ngau thu kat bangi ya pule ka ni ka subject ha ka ni ka shiteng sni to men na ker khu ker pang yanga ka mu syakri warit u jong me ba men pendon kam yanga ko try ba ka khubor ka bangan keren kan long ka khubor ba wan ka khet ka jing snei ka jong me try to ya lam yang i wei pi wei kham tam i ki bas ngap ru bakan long ke jingker khu na ke benta jongki i wei pi wei to ma pi ki pop baro ye kini ki jingker khu ngi pan ha ke kerteng ke jong Jesus Christ menta bas ki bom je ko ru amen ha ke kitab jing pen pau ke lenong ke baar ke dekot ke banengkong hadu ke ba henyo ublei ula ai ya ke kubor sya ke balang Efesos bargani ke kubor syaka balang Efesos kalong ke kubor ke badon kam hadu kata-kata naga benta jongi iwei pi iwei kiba im hagini kisngi kiba khatu kari ke kubor jong ke jingkhot yangi bangin kendit benrio kari ke kubor jong ke jingkhot ya pi bat yang bangin kendit benrio kini ke kubor ke don hadu san benta bat kini ki benta ki long bah ka ban nengkong ngiyo i ya ki kentien jong ke jingero ke jong blai ya kini ke balang ke baar kalong bangiyo i ya ki kentien jong ke jing penrem ke jong blai ya kini ke balang ke balai ngiyo i ya ki kentien jong ke jing khot i ke jong blai ya kini ke balang ke basau ngiyo i ru ya ki kentien jong ke jing maham ke jong blai bat kabasan kabakado ngiyo iru
ya ki kentien jong ka jingkular ka jong play ya kani ka balang mentang ngin ya pai syakani ka mat ka baneng kong ngin ya pek ya ki kentien jong ka jingiro ka jong play ya kani ka balang ngiyo i hang ni badan hadu sau teli ki jinglong ki bakerpang ya ki bau play ulaya ro ya kani ka balang jing pun pau ka lenong ka baar ka khot ka baar hang neu blei wong ngai thu ya ki jing le ki jong pha bat ya ki jing le mi not bat ka jing yai sha ka jong pha bat ba pham la ban sha su ya ki basnil bat phala tunjuk yit ya kita ki ba ong ba ki long ki apostol bat kim long ti phala syam ya ki ba lam le ka ba neng kong hang ni ngiyo i ya kata ka jinglong ka ba kerpang ka jinglong ka ba bha ya ka ba ka ni ka balang ka don ba ublei ulai ro ya ka dei ka jing sha slam la ni ka jing yai sha ka balang ha Ephesus ka don ya ka jinglong jong ka jing yai sha slam wa ha pedeng jong ki ba bun ki jing ki ba ka yai leng ba namar ba ka ni ka balang ka don ha kata ka nong ba Ephesus ka nong ba ka ba pau nam ha ka jing mani blei tau ka jing mani ya kata ka blei Diana klem martatin ki don sibun ki jing yele ki jing pensoi henrei ka ni ka balang ka la yai sha slam upol kentu yang i wei pi wei bangin don ya ka ni ka jinglong jong ka jing yai sha ba ka jing yai ne kumba ka balang Ephesus ka la don ning kong korin ka lanong ka ba khat san ka khot ka ba san phu pra ka ong na ba kumta ko para banget ba i jonga to long phi ki ba yai ne scam bat ki bom ken ria no bat ki ba man kerhai man lagasni haga kam utrai haba phi tips kam bakata ka jing 3 minute jong phi kam julong ka ba le no ai how try kata ka de ka jing kentu ka jong apostol Paul ya ka bangin long kita ki ba yai ne scam namar ka jing 3 minute ka jongi kam long ka ba le no ai how try Jacob kalonong ka ba san ka khot ka ba pra apostol Jacob hang ni wong to ya sha slam ru ma phi to pen ne scam ye ki do nut ki jong phi nabakata ka jingwan utrai kala jan ko ki parlok ko ki parawanget ki ba i ki jonga kat no slam ngila ya lenti badu Jesus Christ nado ka por bangila priang ya u kumunong penim badu nong siuspa ujong phi badu jonga kat no slam ngila ya jai ringkat baru Jisu tongin naman taj henry tongin long ki bayai sha slam kata ka de jing gentu ke jong Jacob namar uong baka jingwan ke jong u kalahajan ke jingwan ke jong u kalahajan tongin yai sha slam ke jinglong ka baar jinglong ka kerpang jong kani ka balang ha Ephesus kani ka balang ka don ya ka jinglong ka ba bakam ju la ban sha ya ka basnil kata ka de jinglong ka kerpang ka don ya ka ba ublei ulaya ro ya kani ka balang sikat de e bat leng ba kani ka jingro ka jong ublei ka ai ru hangi ya ka jing hikai bakat bangi ya ka lenti jong ka jing ya pilgrim ka jongi hagani ka perthai bangi dei ban ya le persha ya ki bor jong ka jing sneo baro kani ka jinglong jong ka balang ha Ephesus ka dei ban long katakan nuksa ya ka ba mapi bat manga ki de khot jong ka balang ka jong blei hagini ki sngi ki bakat du bangiru ngin don ya kata ka jinglong bangin ya le persha ya ka basneu bangin nam sha ba ka basneu kan sensyar ya ka jingim ka jongi iwei pi wei rom ka lenong ka bakat ar ka khot ka bakhandai hang ni ka ong to ka jingi ka jong pi kan long ka ba klem ar sap
tu ke jingi kan long ke baklamar sap tu kiar no ngau trim na kata ke basniu batu sno hagata ke babah ko ki paralok ki parabangai ki jonga blei ukot yang iwei piwei lingbau apostol Paul baka jingi ke jongi kan nom dei ban long kata ke ba arsap bangin kiar no na kata ke basniu bat bangin yai sno erdin ha kata ka babah Jacob kelenong ka sao rekod ka bah nyo ka ong namar kata to dapen ko ngu yaladi hau blai Henry to ya le persyak ya usaitan tiun pet yap no napi bun sin ngi perkhat bau blai un le lut na ka benta jongi Henry penban ngakwa ban yetu bat ban ong ngakmat jong pi hagani ka por ba ublei ru ulai hangi ya ka bor bat ngingi dan kamban le ya la ka jong ka benta bat kata kalong bangin persang da ka bor ka jongi ya ka bangin ya le persya ya ki bor jong ka jingdum ya ki bor jong ka jingsneu bat ya kata ka bang ngingi mla ublei ula dep tip kai ka ba un le ublei ula tip ya la ka jong ka kamram ka benta ka jongi kalong bangidon kamban persang ban ya le persa yau boman yau syaitan ya ki jing pensoi bat ya kita ki jing kwa brai jong ka do barok habangi ya le persa man na kapor bat habangi ong em ya ka basneo man na kapor ha ka bakut usaitan un sapet yap bat unom wan su hangi ya ka ban pensoi yangi ka jing long ka balai kabakani ka balang ka don ya ka bau blei ulai rok ni ka jinglong ka ba kerpang ka jongka ka dei bakani ka balang ka jutenju ya ki jing hikai barok kiba ki yos ngau habaki nong hikai ki hikai kini ki dekhot jong ka balang ki jutenju ya kita ki jing hikai barok kani ke balang na ke babat scam ye ke jing hikai jong ke tien ke jong uplay kalalaj na ke jing syukor jong ki nong ye thu lupa balam ler kan mau bau uplay leng bau apostol Yohanes ula ayangi ya ke jing maham neng kong Yohanes kelenong ke basau ke khot ke neng kong ko hep bai wat ngai hagi mensim barok Henry itu pinten juyit ya kita ki mensim laki long ne em na ublay na ba shibun ki nong itu lupa ki wal lamler ki la lek mi no syaka pertai ngiem hagi ni ki sngi ki bakat du ko ki perlok ki para bengit ki bait ki janga baki jing hikai ki babun jaj bun rukom ki la wan rum haki balang kristan ki baper kai ke bangi ngidon kamban le kalong bangidon kamban tenjuk lani ban yit bania laki ni ki jing hikai ki long ne em kat kum ka ketien ka jong uplay ngidon kam ya ka bangin le ya kata namar ba ublay ule tuk lupa wong baki nong ya tuk lupa ban lamler ki la lej mi no syaka pertai lem kum ta lem dangi tenjuk yit ngin syak ya lam bakla bat ngin poi syaka jingjot ki kam ki apostol lenong ke bakat nyau ke bakat wei hang ni ke keren syapang jong gini ki briu haberia ka ong kini te ki la long ki bakam don akor ban ya kita ki bahates loni ki bala pediang ya kata ka kten ke jing sngau lakloi hala ka sngi ke de yit benia ya ki jing thok ya ki la ki ni ki ei ru ki la long kumta ni em kum nongin tunjuk yit ya ki jing hikai barok ka nong rem lani ka jing theo ka bapaka ka bangila ban syania ka deitang ka ketien ka jong ublay haba kini ki nong beria ki la yos ngau balaya lap ya ka ketien ka jong ublay oh kila pediang ya kata ka jing ya lap ka jong ki bar haba kila lek pai selaying ong ke Bible bakila lek bat kila ya sembiang ya ke Bible bat kila ya pule kila ya yit benia laki ta ki ai barok ki baki kila yo snow ki long kumta
neem lani ki keren neem kat kum ka ketien ka jong oblei kata ka de ka jing theo lani ka nong rem ha ka bangidon kam ban tenju ya ki jing hikai barok dei tang ka ketien ka jong oblei ka jing long ka basa ka jing long ka ba kerpang ya ka ba ka balang Efesos ka don ya ka ba oblei ulai ro ka long maka ni ka balang ka shun ya ka jingle jong kini ki Nikolaita ka jingli ka long ki ai kini ki Nikolaita bat ka ai kata ka jing hikai ka jong ki ka jing hikai jong ki Nikolaita ka pediang ia ka jing don lok don tengah sibun kata ka de ka jing hikai jong kini ki Nikolaita nang ta ka pediang ru ban bam ya ki jing bam ki balaknya se ki blei thao nanta ka balai ka jing hikai jong ki Nikolaita ka hikai ru ba ka jing le ha ka do dan ni ka jing le jong ka do ha ka ni ka perthei kam don jing kta ai ru em ya ka jing khoi jong ka jing em bat ya ka jing pen em hatu kata kalong ka basisha kat kum ka ketien ka jong ublei sam kalonong ka ba sispa kat kendai ka khot ka ba sispa sao hang ni ka ong de ki hukum ki jong me ayo ki jing syampang namar kata nga isi ya ka lenti ka ba lam ler baro kumno ngin tip baka ni ka de ki jing hikai jong ki Nikolaita la ni ka de kam de ki jing hikai ka jong ki ka nong rim ku mga keren na dumane ka de tang ka ktin ka jong ublei u David wong badaki hukum ki jong me ngayo ya ki jing syampang namar kata nga isi ya ka lenti ka ba lam ler baro ngong ye phi ko ki para banget ki ba i ki jonga baladangi don ye ki hukum ki jong ublei ha ka jing im ka jongi ha ka dok nut ka jongi ngintip bat ngini thu kanu ka ba sniu kanu ka ba bha kanu ka ba shisha bat kanu ka ba lam ler bat habangi itu ngintip ru kumno ban jit ban le ya ka ba bha bat ban isi ya kata ka ba sniu ban isi ka ba sniu bangin la ban isi ya ka jingle jong ki Nikolaita ngidon kam ban don ya ka ketien ka jong blai ya ki hukum ki jong blai ha ka do not ka jong iwei pi iwei ki Nikolaita ki hikai bagi jingle jong ka do ha ka ni ka perthei kim don jing kata ya kata ka jing long kho jong ka jing em bat wat ya ka jing pen em henry ka ketien jong blai ka hikai yang iwei pi iwei ha ka sithi ka ba ar jong Paul si ki nong Korin kalau nong ka basan ki khot ka sipau ka ong namar ka dei ban pen yang i baro hakmat ka jing song bishar Chris bawei unyo pediang haladi ya kita ki ai ru balale hakamet jong u kat bakum kita baulale labha lasnia kabalong mar persya ya ka jing keren jong ki Nikolaita la ni ka jing hikai jong ki Nikolaita baka ai ka bangile ha ka do ha ka met ka jongi kam don jing kta ya ka jing long khoi jong ka jing em hang ni u Paul pat Ukraine wong bangi yangi baro iwei piwei on sa pen yangi hakmat kata ka jing song bishar jong Ukris bawei on yo pediang halade ya kita ki ai ru balale ha ka met ka jong u tamut ha ka jing im ha ka do ha ka ni ka perthei kat bakum kita baulale labha lasne on bishar lut ya ki baro ki bangile ha ka ni ka perthei kani ka dei ka benta ka baningkong ha ka ba ublei ula keren lani ublei ula penpau ha ka ni ka balang ha Efesos ka jing penpau ka jong u ya ki kentien jong ka jing yaro namar ki jing long babha jong ka ni ka balang ha Efesos mentangin ya poi sa ka benta ka ba ar ka ba keren syapang ka jing penrem ki kentien jong ka jing penrem ka jong ublei ya ka ni ka balang ha Efesos balai bo ublei ula penrem
kai kata ka jinglong ka bakani ka balang ka don ya ka bau blai ula penram don tang ka wei ka bau blai u penram ka jinglong jong kani ka balang ka bau blai ula penram bat kata ka long bakani ka balang ka la i no ya ka jing i ka banengkong ka jong ka jing pen pau ka lenong ka baar ka khot ka basau hang ni ka ong henrei nga don ka ni ka ba persya ya pa ba phala i no ya ka jing i jong pa ka ba nengkong kani ka jing kani ka jing hap no jong kani ka balang ba kala i no ya kata ka jing i ka ba nengkong ke jing keli kalong ka kani ke jing i ka ba nengkong hang no ngila ban yo i ya kani ke jing i ka ba nengkong abangi pai seki kam ki apostol abangi pai seki jing tho syapang jong ki apostol ha ka balang ka ba nengkong habau Petrus ulaya lap ha ka sngi Pentekos ki briu ki la yo snow bar haba ki la yo snow la dungak ye ki doknut ki jongki bat ki la yo ong a para kumno ngin ye le tiu Petrus ulai thu haki tu pin kala ka bamut bat on pen baptis ye pi wei pa wei ka kertengu Jesus Christ ye ka ban yo map ki pop bat pin yo diang ye ka jing ai ka jong men sim ba khoi kata kadai ka jinglong jong ki senran ki jong Jisu haka por jong ka basdang jong ka balang ka banengkong habau Petrus ulayalap ki briu kila syashkor ki briu kila terang ia ka ban sngap bat om tang bagi terang ban sngap lani bagi la syashkor Henry penban kata ke jingkren ke jong apostol Petrus kala dungak ya ke jingim ke jongki ya ke donut ke jongki hadu bakala penlong ya ki bakin ngau si ya laki jongki pop ke jongki kila ong para kumno ngin ya le o Petrus haga tu kapor ula khot ya ki bakin kela ka pamut bat ban pen baptis ya ki kim simla pen lagi jongki donut ke jongki bat kila lech syakmat ya ka ban kela ka pamut bat la pen baptis ya ki la pen baptis ya ki kata kadai ke jinglong jong kini ki senran haka basdang jong ke balang ka banengkong syuk ngin ye pulih kadkhot ka ba sau fuar ka ong bat kila yaine skem haga jing hikai jong ki apostol bat haga jing yeslok bat haga ba kedia akpu bat haga jing duai de kata ga de jinglong ka ba ki senran kila don haga por jong ka basdang jong ka balang ka banengkong kila syashkor ka ktin ka jong blai kila kelah ka bamut lapen baptis yaki bat kila yaine skem haga jing hikai jong ki apostol bat kum juru haga jing yeslok bat kum juru haga ba ya kedia akpu bat haga jing duai de kata ga de jinglong jong kata ga jing i ka banengkong ka baladon ha ka basdang jong ka balang ka banengkong nang ta susu ladangi beteng ban pule hakikam ki apostol kelenong ka baar ket khot ka basau pusau ka ong ti barok ki balanget ki laya long haju bat ya ki barok ki laya lelang ket khot ka basau husan ka ong bat ki laya dino ya laki bri ya laki ying bat ya laki mar bat ki laya sam ya ki ha barok kat ha ki badon kam saufun riu ka ong halaka sngiru ki da yaine skam haka wei ke jingmot haka temple bat haba ki da ya kedia kepu haka ying kila ya bam da ke jingkemen bat da ke jing sngo bet ka doknut kata ka dei ke jinglong jong kini ki senran ki banengkong kila nget kila ya long haju kila ya lelang ya ki barok kila ya dino ya ki jingdan ki jing em ki jongki ya ki bri ya ki yeng ki sam ya ki mar ki jongki bat kila ya sam ya ki habaro ki badon kam kabangi ngau thu
si don na pring jongki ki ba don ha pring jong ke jing duk bat ke jing kerdu hanrei penban kini kisenran kilaya rap bat kilaya le isn ai kitu ki ba don kilaya sam se kitu ki bom don kad khot ka ba sau pu nyau ki daya ro yo play bat ki da syam ka jing ngau ba na ki briu baro badu try rup ulanang penyesok haki halakas ni ya kita ki bala laj em kata ka de ke jinglong ka kerpang jong ki senran ha ka balang ka banengkong ha ka basdang jong ka balang ka banengkong ka jing i ka banengkong ka baki kiladan bat ya ka jinglong ha ka ba kila duk no suki kat baki por kila nang yai kani ken gede kata ke jing i ke banengkong ha ka ba ke jing i jau blai ba ke jing i jau para briu kala rahem ha ka donut jong gitu ki senran kila ya penlot ya ka por ban ya le ba mar keliang kila kendo ya lagi jing don ki jing em tang ban yo ban ya rap ya ki wei kila ya snok lang ha ka jing duai bat ka jing yai sam ya ka tin ke jong blai bat ha ka jing kersan ya ki syakri ke jong blai ki balong ki apostol kani kade ke jing long ka babha ka ba kila don ha ka ba menengkong henry yu blai ula penrem ya ki namar ba kila ino ya ka blai ula penrem ya ki namar bagi la i no yaka ko ki para banget ki ba i tongin ya pai sel ki jong ki jing im ki jongi bat kli la de hatu ngi don ya kani ke jing i ka bakum kane hatu ngi don ya ke jing i ka bakum kane ladangi ngim simladon ya kani ke jing i ka bakum kani tus ngau thu bakumba ublay ula penrem ya ke balang Efesos kum taru ublay unsa penrem ya pi bat yang bat kandon ke jing ma laning ngindon ha ke jing ladang ngim kendit benriu ya ka bangin pai pat sekaban ai show blay ya kani ke jing i ka ban nengkong ke jing i ya ublay ba ke jing i ya para briu jing i ya ublay bagi jing i ya para briu ka Bible kalau ya tok lupa yang i wei pi wei hau Matias kelonong ka ar sau ka khot ka khat ar ka ong te namar ba ka pop kan man bun ka jing i jong ki ba bun ru kan man kriat ar Timothy kelonong ka balai ka khot ka ar ka ong namar ba ki briu kin long ki ba i tang yalade hakis ngi ki ba khat du ki briu kin long ki ba i tang yalade habangi pai syakani ka perthai ka bangi im menta ngiyo i bakani ke jing ya thuk lupa kala jia kat shabangi ya charum seneng ngiyo i baka jing i ke jong ki briu kala man kriat ke jing i jong ki babun kala man kriat badan ki briu ki ba i tang ya kala di ngila ya em ha ka bakum kata ka por pakai jing i jong ki babun ya ublay bat ya ubriu kala man kriat kat shabalek ngiyo i ya ke jing i jong ki briu tang ya kala di balai baki duna ki briu ki ba pediang ya ke jing sisa balai baki duna tan ki briu ki ba pediang ya ke jing sisa jong ka ketin ke jong ublay wat lada ki pule ke Bible ki syam ya ke jing sisa henry kim la ban pediang ya ka balai ke jawab kalong ba ke jing i ya ublay kalaman kriat wat la bun ki briu ki kam ya la di baki long ki Kristan
Nrei ki sngau tenat ban pediang tang ya ka ka Bible ka keren kat kum ka jing sngau bha ka jongki henrei ya ka ka kim ya hap jing mut wat la ka long ka jing sisa kim pediang ka dau ka long ka jing i ya ublei kalaman kriat kini gide gisngi ki bangi ngi em bat ki bangi yo i sisa bakata ka jing i ka ban ningkong ka jing i ya ublei kalaman kriat ke jing khot ke jong blai yang i wei pi wei kalong bangin kendit ban riu in kendit ban riu balai ba ka don ke jing ban beng balai ba ka don ke jing le bor balai ka don ke jing ya penyap balai ka don ke jing ya le balai ba ka don ke jing ya nyau siliang khmat namar baka Bible kala ya thu lupa bagi sngi ki bakat do Ibreu kin long ki ba i tang ya kala de Ibreu kin long ki ba i tang ya kala de na kata kadau ki mi kini ki jing ban ben ki jing le bor ki jing ya penyap ki jing ya nyau siliang ba ki jing ya le makan ti bat kum ta ter ka jing i ya la di ka ya lam yang i ban long kum ta ublei ula penram ya kini ka balang namar bakala i no ya kata ke jinglong ka bakerpang ke jongka barah ke ju ka por ngaku aban ya thu ya pi bau bleun penrem ya pi bat yang ngaru kum ju lada ngi ngim kendit benriu bat ladang ngi ladu no ya kani ke jinglong ka bakerpang kata bangin i jau blei bat bangin i jau para breu mudur mapi ko ki para bangai ki paralok ki ba i ki jonga haba ki parlok ki bapi ki bapi tep man sim ki le lendet no ya pi kim sut nyau ya pi ki le persat ya pi kumno pen sngau blei ula i yang i hadu kata-kata ula ai tino ya lau kun pan yap na ke benda ki pop ki jongi udap da ke jing sngau si ba ke jing pai do not habau yo i ya pi bat yang i wei pi wei bang ya sakma hala ka jong ka lenti ngila ya jingai na u pada bang ngila pen pai no i ki do not ki jongi shawei pat na ka ba i ya u blei udam da ka jing pai do not namar kata ladang kani ka khubor ha kani ka siteng sni ka pen kendit ya pi to ai bangin pai sha ublei pat to ai bangin ai pat sha ublei ya kata ka jing i ka jongi ya u kumba ula i chua ma u hadu ba ula kenyu ya la ka jong ya la u jong khon ban ai ti na ka mentai jongi i wei pi wei mentangin ya poi no sa ka benta ka balai ki kentin jong ka jing khot i ka jong ublei ya ka balang ha Ephesus ka jing khot ka jong ublei ublei u khot ya ka balang Ephesus ya ka ban kelah bat ban le ye ki jing le ki ban nengkong jing pen pau kalau nong ka ba ar kat khot ka ba san ka ong to kan mau namar kata nang no phala hap no bat to kala ka ba mot bat to le ye kita ki jing le ki ban nengkong kata ka ki jing khot ka jong blei ye ki ka balang ha Ephesus Pagari ke jing khot ya pi bat yang aru kum ju bangin ken mau hang no bangi don ya ka jing nang no ngila hap no hang no ngila ya le persaya blei bat meno bangila ya sakma bat hadu kat no bangila pen sngau si ya blei
bangin kela ka bomot bat bangin le biang ye kita ki jingle ki baneng kong hakapor bangidang pediang ye Jisu kumunong pendemo donong sespa ujongi hakapor bangidang syem ye ka jing pen baptis ngi ngau thu hadu katnu kata ka jing ye dei ka bajan ka jongi badu play hadu katnu ngi persang ye ka ban IT bat ban le ye ka batam na ka benta jong play ka tu ken ka jinglong ka ba pidon ha ka ba menengkong na ka benta jong play ka tu ken ka jing shitham ka ba pidon ka ba ngidon ha ka ba menengkong ha ba ngi IT la ka jong ka jing em show play ka dei ka ba ngi sai sien pat ngin pen pai pat show bat ngin IT show bat ngin le ye ka mon ka jong ban pen ngau ha yo Jacob ka lenong ka ba sau ka khot ka ba pra ka ong tu wan hajan ya play ti unwan hajan ya phi tu thet no ya laki kti ko phi ki ba pop ba tu pen khoj no ya laki do nut ko phi ki ba pen ki ba sen rop men sim ka jing khot ka jong play ka long tu wan hajan ya play ti u play unwan hajan jong phi tu thet no ya laki kti ko phi ki ba pop tu pen khoj no ya laki do nut ko phi ki ba sen rop men sim u Jisu khot yangi baro bangin le pop su henry bangin sumar yaki hukum ki jong uong hau yo anis kelonong ke bakat sau ke khot ke bakat san ong la da pi i yanga tu sumar yaki hukum ki jonga bat ki hukum ki bau Jisu ula ai ha pi bat hanga ki long ki hukum ki ba ngila ban syam ha ka gospel kat kumu Matias kelonong ke baar pu ar kat khot ke balai pu nyau ka ong u Jisu te ulaya thu hau men it yau trai wo blai jong me na ka donut jong me baro badda ka mensim jong me baro badda ka jingmut ka jong me baro ka khot ke balai pu pra ka ni ken ka long ka hukum ka baning kong bat ka ba krau ka khot ka balai pu khandai ka ba aru ka long kum kata men i yau paramarjan jong me kumba yalade ka balang Efesos kala hap no nakata bakala i no ya ka jing i yau blai bad ya ki paramarjan ya ka jing syakri blai ka ban nadu ka donut bat ka mensim ba ka jing syakri ya ki parabriu hakikam babha habangi pai se ka jing em ka jongi iwei pi iwei kei kata ka kam babha ka bangi le kumno ngi syakri yo blai man la ka sngi la ni man la ka tayau hatu kata ka jing syakri ka jongi yo blai ka long tang na ka dau banga hap ban lech jing eseng man la ka tayau ni ka dei kata ka jing syakri kepada wan nadu ka donut bangi da terang ban syakri ban ye kendu bad ublai hatu habangi ye kendu ye kibriu ki baduk ki basitom ki bajenjar ngila persang nem ye ka ban kener ye ka kti jong ka jing yarap ka jongi hatu ngila persang nem ia kaban ai sya ublai ia kani ka jing i ya ublai ka jing i ia ki para brio ka jing khot kam dei tang ia ka balang Efesos ndrei kham tam e yang i iwei pi iwei ki ba em kini ki singi ki ba khat do ki singi ki ba Jisu la jan banwan ublai udang yai khot menta yang i baro hendrei ngakwa ban ye thu ye pi bakapor kan sapoi hakabau blai un sapun kut no ya ka jing khot ka jong u lada pio sngo ya ka jing khot ka jong blai menta u khot bapin i ya u bad ki para bria wat nom pen e ya ki do nut ki jong pi jing pen pau ka lenong ka balai ka khot ka ba ar phel hakmi ngayang ga jingkhang bad ngatit lada unuru unios ngau ya ga ktin jonga badun pli ya kata ga jingkhang ngan wanrung hapo hau
bat ngan ya khawai mit lem bat u bat ma u lem bat nga u jisu manta udang yang haga jingkhang ga do nut ka jongi i wei pi wei bat u tit lada ma phi bat manga ngi ple ya kata ka jingkhang jisu ula kular ba unwan rung hapo bat ba unia khawai mit lem bat ni namar kata kat bau jisu udang tit kat bau jisu udang khot to ai bangin syak skor ya kata ka jing tit ba ka jing khot ka jong mentangin ya poi syak benta ka basau ki kentin jong ka jing maham ka jong blai ya ka balang ha Ephesus lada pi yai pen ka jing maham ka jong blai kalong ba un saken riak no nangi jing pen pau kalau nong ka ar ka khot ka san kong lem da kum ta ngawan kloi ha pha bat ngan pen ken riak no ya ka ding pen yang syarak jong pha na ka jaka jong ka lada pham kala ka ba mot kani ka de khot ka keren lani kamut balada ngi yai pen ya ka do not ka jong ngi bangim phai show blai ru un saken riak no nangi blai ru un saken riak no nangi ken mau ko ki paralok ken mau ko ki para banget ki bai ki jonga pagadon ka por ya ki ai baro kadon ka por ka bau blai ula khot ya ka perthai baro ban kala ka bamut lengba unowa bar kala don ru ka por bau blai ula pun kut ya ka jing khot ka jong u da ka bau la khang no ya ka ying lieng unowa kum taru kan long la dang yai pen ning yai bu teng ban sha skor ya ka jing khot ka jong blai ya ka jing yai tiet jing khang ka jong blai ha ka do nut ka jongi la dang yai pen la dang yai khang ya ka jing khang ka do nut ka jongi ka por kan poi ha ka bau blai un sa pen kut no ya ka ta ka jing tiet bat ya ka jing khang kum bau la khang ya ka ying lieng ka jong no wa kum taru u blai un sa pen kut no ya ka jing khot ka jong u bat la dau blai u pen kut no ha ka por bangi dang khang ya ka jing khang ngi sngo thu pa ka jing im ka jongi kala don ha ka jing ma pa ka jing du jing kermen bat bangin la bat bangin du ya ka jing im ka ba bom jukut ka benta ka ba khat du jong ka ni ka khubor kalong pang yo i ya ki kentin jong ka jing kular ka jong play ya ka balang ha Ephesus jing pen pau kalau nong ka ar ka khot ka ba nyau kong jaru badon ka skor tun sngo ya ka ka bau men simu ong kita ki balang hau ta u ba job ngan ai hau ban bam nau ding jong ka jing im u ba long ha ka paradise ka jong u blai wai ka jing kular wong la da pidon ka skor to ai ba pin yo sngo ya ka bau men simu kren lani ong ha kita ki balang hau tau ba job hau tau ba yaine u blai un sa ai ban bam nau tau ding jong ka jingim u ba don ha kata ka paradise ka jong u blai ka jingkular ka long ka bas ngau tanat bar ka bas ngau thiang hadu kata bangin yo bam biang nau tau ding jong ka jingim ya u bau adam u balong u pat men nu jongi ula du ban bam nau tau ding jong ka jingim na ka dau bau la hap no shakapop Henry lada ma phi bat manga ngi pai show play ngi kala ka bamut ngi IT ya ki jong ki jing im show bat ngi yai ne ru hadu kata ka jingwan ka jong u ha ka bakut blayun sa penyo pat ha phi bat hanga yau tau ding jong ka jing im ha ka bangin sa yo ban bam yau bat ngin yo ban im junom lembat ublay ha ka paradise utau ding jong ka jing im wadon ha ka paradise kat kum ka Bible ngiyo ibo tau ding jong ka jing im udon ha ka ta ka Jerusalem ka ba thamai jing pen pau ka lanong ka ba ar ku ar ka khot ka ba ar pada baro arliang jong kata ka wa
ladon uding ke jingim kani kadi ke keren sepang ke Jerusalem ke batmai uding jong ke jingim uba seino yaki khat ar ki jing seiso hala ubnai uda seino ya kata ke jing seiso ke jongka bat ki sla jong uta uding ki long ya ke ban penkia yaki kenja ban ria kani ke jing kular ke jong ublei ke theo ya ke jing terang ke jong u sasisen pat baun ai biang hangi ya kata ke Eden ke bangi ngiladu no baun ai hangi ya kata ke beneng baun ai hangi ya kata ke pertai ke batmai ke Jerusalem ke batmai lada ngilong kita ki bayai ne bat ki job ko ki para banget ko ki parlok ki bai ki jonga tungin nom ya pen le no ai ya kani ka lat bat ya kani ka kabu blei ulah terwa hangi iwei pa iwei ya ka bangi ngin IT syau da ka bangi persang bantai bat ban pensan ya kini ki jinglong ki babha ha ka jingim ka jongi ka jinglong jong ka jing yasha ban isi ya ka basneo ban tenju ya ki jing hikai barok ban isi ya kita ki jing hikai jong ki Nikolai ta ki jing klimsi ba ki jing le sngo bha ha ka do ban don ru ya kata ke jing i ka ban ningkong ke jing i jau blei ba ke jing i jau para breu bangin yai te bat bangin yai pensan ya kini ki jinglong ki babha ha ke jing im ke jongi kenang ba onda ba ji sunwan ha ka sin ka ba ngin yo ban lech lang bat u sya kata ka hima ka ba ula pen kre bat bangin yo ban shimti ya kata ka ba ula kular hangi wei pi wei ta ka long bon ai hangi ya ka jing im ka ba thamai bat ban ya lam yangi sya ka perthei ka ba thamai tu bleun kerku ya pi bat yang hilang wei pi wei tu ngin long ki ba yai ne hadu ka ba kot amen Apa penong kumlei shibun yai pastor jungi i pastor WB nyota yak khubor baila ai hakmat jungi ban ngets kem ba ka jingger khu ba tabyang bangilayo lembaga khubor ka ba ublei udan ba ublei ula ai lomba i pastor bat tai ba ublei nang khu pi pastor yak kam ba pile yak jing chakri jong pi nak we ka por bat ki por benang wan tham tam ba pi chakri yak ni ka themri bhoi borok ko we kabapi pensampaian gospel jong blay te bat penwai na ek jing chakri jungi tengin ya phai lang si ko jing ra jungi ka number ka ba arspa khatlai na ka bat mai bat krupadi jason benwan chakmat be lam ek jing rai But
tong ini duai ku boleh sebut lah boleh jadi ya ke kubur ke bela ai ngi atrai ingi scam ba kedai ke jingit ba jong me bela ai ngi boleh ngaduai bela ai bo ngi bangila menpenot kam ya ke ku bangilai asngo ke jingim ke ba syahmat trai jongi mar ngitip bagi por ki badang ki badang wan ahmad jongi mar kata kum kristan bar khamtam kum ki balang basa ki batip ki jing sisa trai ngilaban phaidin ngimlaban ya klem ka jing ya jangkat lang jong me ban ngi mar kata trai ngaduai bamen pha men sim khu jong me baun ya lang jangkat ban ngi nadok ni klemat ado ki por ki badang wan chakmat jong ya trai namar ngitip ba klem me ngimlaban le ai ku boleh sibu na try ya ke jing le bha jong me nam ta jing i pi wei but yisubet ngi duai ma menton kala bangi lemba ki por benang sa nyok ne ke singi khamtam bangilaban le bha bangilaban im ke jing im ke bha but ngilong ke sakhi nam ta jing ki wei ru try ki ba pet ki ba yasngo but ki bakwa ban tip phang jong me te ba why not try maduai men ai boring i beng laban le mon jong me na ko ke por ma ba try ikipop kin kang ki palat ba ke jing persi jong i me ma kini bro nge pan ngom gedam hak teng me Jesus Christ polong no penim banong sus pa jong i menta ba chari bom jukut amen te ke jing seng jong i kalawai in se sempat hak tai we tayo tat hata kapor isyong sup but